Kong Betlin Kar ka Kurtong ka Congress na West Shillong siya election MLA jar pulai ka banlong ka arpanyo trek mentau benai kalaong. Bakum kalong kami ka mi yakon ka election haringkat ka jinget bakandan ka ta ka san hima sima ka bakhuj bat ka baklam dan ka jingkular hendai tat andalawan hakabor. Habakran cikilat patai kubor rin ka jingwan tap kerteng ka nyo trek rempang jar pulai kani kalong kami ka badai ka nong patai kubor kalaong. Bakadan ka jingkerman banjab na ka jinget trek lang bat kipat ba nong kersan. Kepeningkong kalong bangan penklan ya ka bor ke jangki kenthailan ni women empowerment ka baar kalong ba ngin yele ban wanra ki kam ki jam na kumta ki khna samla khlang ki like ni ki jimlem ki basniu ngam ong bangan kular ka kam ki hindrei ngan wanra kita ki ways and means learning and penilen ti ki kam ki jam len baki schemes baki projects ki badan ka government ka balai kalong bangin ya yele na kabenta ka hok jangki khnum ki khna but kabasau ka long ba na kamenta ka security lani ka jingshong shngai ka constituency ka jonga kamtam ye ki riu ki jadban riu khasi but ki bamdei jadban riu khasi rukum jo but ka wenga kwa ban ong ba ka jingkular ka jonga ka long ba ngan long kata ka side a very good listener ni ka riu ka basha score ba ye ki jing e ki jong pai ba khnang ba ngala ban rai ki ha ka ransan jong ka assembly na dang a job kum ka nomi khmat ka jong ki ngala don ka congress na du usnem khandai sta khandai kukha but you don't niat ki jing trikam ki jonga mangla trikam ngala irap ka party but ngangit scam ba katkum ka jing long jong ka perthai menta ngangit scam ba ka congress party kan wan biang hakabor hakani ka jala ka jongi but kum chu ka north east hi baro kowai ngang smooth scam number ba katkum ka support ka bangayo ani ki brief kata kan shong baro ka mandate ka jong brief number kilayu i kini ki sansnem but ngangit scam ba ka jing start ka jong ki brief jong ka 18 west kan penlong i ki hi bakin jiet ka seng congress ya kata ngam la ban kan tho namar ngam tip ya ka jing pendon kam ka pisa ka jong ki rei na ka seng congress hi ngiyeng ha ka nong rem bat kata ka long banginum thiet ya ki constituents ki jongi lani ki voters ki jongi da ka pisa rei ni thiet iki da ka jing i da ka jing nang jing start bat da ka sur ka bangin long na ka bentau pai ba kata kalong ba kum kalong kumihi kamaningkong ni small tho ya ka jingdon kam jong ka yeng ka sem ti kum kalong kami ni don kita ki jing small na ka bentau pai baru bangaong ka yeng ka sem ni ka family kalong ka constituency ka jonga bat ngatharai kala dei ka por bangin empower ngin penklan ya ki long kami kana bakiru kila banwan shakmat banwan ra ka sanchar khadar ka bakhuit kum ba kalong hayeng hasem kum talu kan long shabat Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela